Kumlay perlok, hakani video pinyo ki kla ki babon na jong pi pimba ju menu menuru ngala penong. Berkini gidi gijat kla ki badan haki klau saudong jongi. Peru bakut be pinyo kini bangan batai ru kumno piru pila ban yaki. Mencua por banginang sa sti semoyong akan mau bagi don kini ki kla gijat pu gijat kla ki haki klau umsing berkiwe nasi bun jongi basa moyong ju kita ham ki por mencua ki kendai po kendai arjar ter Ndai hadir katu kani kami isu. Di kini kita ki klaret lani kita ki small cat. Kini ki jaj merat nak longying ki miau klau. Kejingnya per hapadeng kini bat kini ki kla ki bahe le sila benong. Dei na kejing pa jongki namar kini ki supa akum ki miau. Bat kini bahe pat ki kerhu. Di pelak zutu ba larpi is ni satai kini ki kla kamut kini bajarjar bah ki basu pa akum ki miau dei kini kerhu ki kla bahe. Tikini ki dur ki bala penio kerpang dah katanan wildlife bangan yo men peni tang ye pi ki nong pet jong kani ke channel bar kini ki bala yo lingba ki kamera tram be ki ju pena bah kini ki klau ba tilada umdan ki kamera tram num la ban chondur lani ring video ru wat kini boni ni kla ki dan kini lightly ki jaka ki bekan thop ye ka Narpo Wildlife Sanctuary kanong Khalam Wildlife Sanctuary kumjoru National Park kapo Balpakram baraka jo kapor hakini kla ki betam ki la pene pensa takis long ki thau Tiwud ki kla ayu kini ki bengi keren nadu mene. Ubaning kong di cloud leopard. Kalau ngejik sarong hoa jika jala Meghalaya bengi don yuta cloud leopard bengi khot uta state animal dan ye merat jong ke jala itu jala. Bar hak penar la khot kla wurto sne bar ka ktin sora la khot ki kla sabrat ne ki la krong. Kejing he jong une kalong kumban riu put ie kejing jerong ukhia kumba khat pra do arpo kilo ie bar uim kumba khat ar hadu khat san snem karta. La julap ini ujaj Habbabun ki jaka kini ki klau bhe ke bekan thop hapo Narpo Wildlife Sanctuary bar ki jaka per jong ke Jaita Hills. Kini ki jat kla ki don haki klau ba ki berben ini kita ki evergreen forest ngila benong but ki haki jaka ki berkhiang hakba uju smart ban be merat lani smart ban lek ban wat jing bam hakapor men mit. Pi kejing klan jong ke sentur bat ki beniat jong une ke pensuk ban kem ban bam gini ki merat ki ba kham he kum ki skei bat ki we bar kini ki jai kla ki jubam de ki sim ki dokha ki shri komo hane ki skei ki jat knai bat ki we ki jat merat bapar la julap ru ba ki jubam ye ki sniang ki khun masi bat ki belang bajuri ki breu ki bahar di Asiatic golden cat di kini pa luju khot kita ki kla shutia da benar ban labang la ni ksar saw da ktin sora kita ni kijing he ka ba life food ye bat khya ka ma phra hadu san kilo badem hadu khan news nam karta ye tiu ni jajru la ban lab Narpo Wildlife Sanctuary bat ki de ki bentar rilum jantia kisa ki jaka ba kham saat ha ki klau hre hateng ki jumi ru se ki jaka ki ba kham keluit ki balong ki jaka phlang bat ki we ti ki jubam ki merat rit bat ru ki jingri ki breu kum ki siar ki lang brot bat ki blang nata balain besau nang lapoy balain besau nang lapoy Hai, tu mentani di kla, iba blue. Ki balai part kide ki jungle cat, lani taki miau klau. Kini kita ni kijing he, kumba hapo lai put ye, bat di kijing kia kaba hapdeng kat praba arfu kilo, bat im kumba kat ar snem hado kat san snem karta. Yang ni ujajru laban lap hapo Narpo Wildlife Sanctuary, bat kiwi ki benda jogrulum jantia. Kini bat ki im bah ki jaka bakham kelut, kum ki jaka plang, ki klau red, bat kirut Kini ki bam ki kinjang berat berit kum ki knai ki nyang bsha ki bseng ki jakot ki sim ki dokha ki knyang ber ki jingri ki breu basau di marble cat akti penar khot ki klaur tho khian lani ki ksar tien sora ki don ki jing he ka ba po sau phut e ka jing khiapat ka ba khat pradu arpo kilo bat im kum ma shipa wadu khat arsnem karta yau ni ujajru la ban lap hapo Narpo Wildlife Sanctuary bar Balpakram kumjo bat kiwe ki benta krilum jantia kini ki ju em ki jaka ki bakham je Lani ki bakham sengem, bat ki klau ki bakham saat. Ki jubam, di ki sim, ki merat barit, ki risang, ki knai, ki lambet, bat ki wei. Basan pat, udah tau leopard cat, lani kita ki kla thap sim. Hoi ye kini ki klang ngai bun pada junging yo iba. Bat ki don ki jing he, kaba hapo lai put ye, bat ki jing kya kaba hapdeng khat pra bar po kilo, bat ki em pra hadu shipos nem ye. Yo ni ujaj ru laban lapo Narpo Wildlife Sanctuary bat kiwe ki benta jog rilum jantia berkumjuru po Balpakram hangjo po nong Khalam. Kini ki ju em ki jaka klau ki bakham jan ni ki bat ki wa bat ki jaka phlang ne hakilau beniap. Ki bam ki risang ki knai baru ki sim ki nyang besya bat ki merat Tigitu ki ki sandali ki jat kla ki badan saudong jungi balesi bun ri jungi ngim ju i sho lani ngim pat ju i ru ka jing im.
Dangshan ngilawan ban yu kejat hangti hapo nong klem wildlife sanctuary dak jing temu ban yo I ya uni ukla li re ngi klem yo I namar ba kide ki bale ranbe bat ki ri shapo klau ti bali ngim yo issue bali ngim yo issue pi mi issue ye kini ki kla keleng jong kani kejala jongi wala kidang kidang don hakini ki klau ti kadang penikong kalong ba ki klau jongi klau betap hangni kila lut namar kajing buhay snong jing kibreu ba kajing penan kam jing kibreu kini klau hakir kom ki boper ka ba arpat kalong ba kila alun no hakinong be merat na benta kado namta kasni ke jongki ne ki benyan ne kinu ki benta ki hotmet jongki ke ba ki breu ki khen koridor bandi banthit lan ne banlum ka balai pat kalong ba ki duna kini ki jaka ki ban penne ne pensa kerpang da kisnong ki thau kadan kam ingi begingin sumar kini ki klau ki betap ban penne pensa kini ki merat khnang mas sisin ke sengi ngin la ban I kini ki merat markhman hakawe ni kini ki klau hakajela te kumnu pinyo mare bat ki klapat ban mare lang ye mentati kan lang enre phila pat ban mare na benta jongki kani kande ye kajing rakhi joka wildlife week ar hajar pulai ka wildlife wing joka forest and environment department joka sarkar jela bar bijing trelang bar ka global tiger forum kan penlong ye ka jing mare thong ni ka marathon haslong haka hinyo terik ubana risau ajar pulai ne benta ki rangba ki kenthei ki temen lembar ki khna bat phila ban job ru ka song pisa hadu shipo hajar tingka registration kan play na do lai terik hadu santerik mentau benai ka office divisional forest officer Khasi Hills Wildlife Division Forest Management Building Lashumia Shillong kadang ru aku juga por ke poster making competition nabenta ki khna school halor kani ke theme conservation of small wild cats of Meghalaya Pilawan pa ki entry jongpi shaka wlwk23ssg@gmail.com halanishwa ka pratrik urisa hakapor sanbuje janmit kenma ban pa lang ya ka kerteng kerta ka phone number kerteng pa ka kelas kerteng school bat ka ID school bat phila pat ban job nabenta kani hadu san hajar tingkat di mentip company ikini bar khoi koloni number khandai no nyo pra ar khandai we lai pentip lang shiki we ru bat ngin ya mare na benta ki kla te kanungan na plan chupi ki bdang yo I yakini ki kla hagi klau ki betap ni ki jaka ki snong ki thau ki jongpi plaban comment hapo ki kla ayu ni kini bi pila ju I teng ban ajung modru hanu ko dor ngin nang la ban penne pensa yakini kla hagani kri jongi kulish bon parlok sai shem yang mal pi ko e pak video